kubor nakaslem jong unong san hima. Halor ka jingmi ka khubor min haka khat khana darik nai lur aja apusan baka kong aphor lingdo ka basyong basa ha umjayor block 3 kalau keno baki don hado khat lai tli kilong yang ki bomyo boarding urang ba shnong ka maulai umjayor uba w kharbani ula dawa pan map na katika longkmi halor ka jingmi khubor bat kinturu ya kinu ki bawan ban pendong jingjurib kin pentip shwa ha ki boshnong lani ha urang ba shnong Shu ulo ang bagajing keno ka kong aphor balada kamla ban siyo yak baishnong kan sha be shnong uba kharbani ulo ang bagador bar shnong kampat ju be shnong yano kibamla ban siyo baishnong bat haba gidon kiba pins ngosi yak shnong ka thawru ki khot yakran ban ya shai handai khlem be shnong ulo ang ru bagati ka kong ka bakeno hakati ka khubor haki snam baladap haba ka shnong ka let ban bu notice ha ka block bakasa ka shim bat tar ka notice ka shnong Bat kani ka penpa bakam kwa bani trilang bat kashnong. Kani ka long ka bapin ngusi ya kashnong. Aku manikong te nilap da ka jing kandit mo kum ka snong ba mi kinsan kubor ki ba pentok bria ka snong ba kran persya ya ka jing trikam ki nong song snong ki executive member ladu orang ba snong astan orang ba snong sekretari yang tak kiwe bagi estim member kirang ba dong jam tu ka blok ni dap da kajing susi kan ha kajing sisa kum kasnong hi yele no ban yo ban biang hi kajing don kam jung kinong song snong borok khoi man ka por khlem chong thai yele na kiwe ka office sekwe pat kijing don kam jung yele na kinong mi khmat ki MLA ki MDC wat ki MP ru Nyele ban lek ban yo ek tak kijing don kam mo nak menta ka snong kijing mentoy dong ka snong ni te kum ka MECL lami aktu boong ba kidang khalai yeng ki bompat yo lain nila lek nila a da kijing tho nila lek ru da ka da ki isi dong ka snong ni ban lek ya kandu te katuru nilai lek ya kandu taki ong kacimpor ban kan don ka skim ka ba misa penrung yaki kinang proses kinang le latip baki kijindon kam jong ki office kilong kitna trikam ka kaslem ha nakawe ka mi chakawe ka mi kasimpor ai tene ke PHE ru ka ju nyelek borbor nadu ka investigation nadu na kan great long water supply turung yelet berbor kisayawan di sini umdai bakim di awan jong ke MECL ru man mengilet dadu upus trik uwei ru tangsu pentip wood kilawan umdai bakim ki kiru kim dai bakim susong kiwan hi berbor ban penbiang ki jindong kan jo kesenang naka PHE ru kumjo PWD ru kunjo QA ru te kum kani ke job card ane sino jong idang sedang mentau snem dang susdang te nilai apek nilai survey man laki dong ba kumno ban pentrei hoi menta dang yo ningkong yong tangban kloi ka kam namar ba yo kadu men kani ka deka arja apply apsau mo apply apsau namar kasas tang lai benai lahaban pentrik wood itu te ngilai le letri swaya ka thika jakatong namar ka surok ro kala bun badu kadon jing tuaru itu tinggal le swaya katu te namar sathi pan pentri sathi ya mentahi kasim jing namar undon surok ka headlut karam simen siborni ladangi he saus pa kabai kit nang tur sathi saus pa te ka semjing khamtam sakimau sakisiap pi ban min yakit ka semjing ban ya tre te ninang yele sitom hi ban iyo ban pen rungna hani ke job card hi ini ki surok sua khnang ba kin sup ki breu satu mdai tang sani sa umsing handai sate sa mothoro sa block 5 lu kaju
ki jing ki buon ni kini ki officer ki engineer jong ki PHE ru ki wan barobor sini man kapor man bunai ki wan ban pek ban cek te taking ketu ke jing keren pat ke jong kong te kalong ke bakla ken kemda tip ya ke jing sisia man that kum tu haka media kalong ke ba sungsi ken ki nong mi khmat ru ki le hiban yarap ki le hiban penbiang ki jing don kam ki jongi te ban ong hi kum tu te kam la ban long ka wei ru kino ki sang bhalang haba ki wan seksnong ki jongi ki don kam te banda kenjok te ni orang ba snong ban wan ban kali haba ki le makana stur ki di banda tip kan kali naki nongkit kam snong ki orang ba snong la kalong sisian am kumta kisu penmi imtu media kam dei kar kwam kan kalong bom stanat haba kino ki sang bhalang dei tang ke hitul ne ki KSU HYC ne kino ki sang haba ki don kam man wan snong song bha ngong bakin dawan ban kenjok tien orang ba snong lane ne ki nong kit kam snong kino kan kawei pat kalong ba ka jing tren iki kong ong ba lada msiu bai snong chabe snong kalong ke ba keren labla seba palat nama om judan pat judan weiru breu ba nibe snong om judan ru uta bam siu bai snong ban ong ban be snong wat yau ba balik ki kam ki ba pensongsi ya ka snong ka thar pat ju be snong ni khot ni sneng ni pen i ni ai ka counseling but ya penyusup mah uru handai ban ong ban be snong ta 4 ju don phe kumba ong ti kong te kalong ka ba palat ken kening kenen nang ni sakmat ngong yaki nuki nong song snong ru haba pikiran dapat khat arsin suaba pin keren ya kan kono ba pin ong ya kan kono dapat khat ba bayo kakarto saladi mo namar ban keren labla uthlik te thlik sam sieng ba ong te padia kham bai wai kalong ka ba ma ken ka ba ma ba ban sukren labla untuk khamtam hakini ki por mata ba kini social media bi pasu bakla la mi perthelu brokhoj te kalong ka ba ma ba keren da perkhat te yaki nuki sangru ladakiwan bakin takenjok ketien ni rang ba snong la niki nuki kit kam snong la dam don rang ba snong kinuki kit kam snong takenjok ketien ke khnang ba nyo e ka jing sisa ka wei pat ka jing sem ku jong ti kong kalong ba haba kini ki rang ba dong kili accept notice nak ka block 3 ban don ki meeting e ong isim itar khmat kapan pa ba im kwa ban ye tere lang bat ka snong im kwa ban ye don benta ndai tang ban that media kalong ka ek ba sungsi ke ladangi pa ka snong isim action kalong no no ka semjing e kan ye i pat la sai hadian habut bikwa ban chong snong ni kan semjing e ladangi ki snong ni kitai nama ka kimburam te kalong ba ai ko notice pintarang tu kalong ba insal yak snong ni ma te de ban begitu ki kam le kam long kan ki bustanan Ketu kejing mi khubar ha social media ha tu ka khat ndai tarik ngalak keren bakla sisa bat ngalak penmong ru ikas nong ngalak pensungsi ru ikas nong sngo bhang pan map kini ki jongka dor bas nong brok khat jongka dor bas nong pelun nga pan map menta kasni bangala bakla namar bangampoi perkhat bakin wan kitu kiseng hito ba kikeli jengkeli yana ba ya kejing duna hasnong hathau tengah apat ha kejing bom pai perkhat akum ya tho iki ki bom la ban
ya ki bom la ban ayu hapo ka snong ya jika bom la ban pediang ka snong bapli kendat na keno ya ka jing bom trikam ka snong la kum bakalan dia na keno ya ka jing bom trikam ka snong ya ka jing bom dangam ngam siu ba snong ong ban sa ba yo le se kan sa sha be snong te ngapan map ya ka snong barok kawai te kum kirang ba snong kum kirang ba dong ru kum jo terus ni i ba hi ya kan ru habis surah atau kadi sisa kum takum piong hot nga ong ye kitu barok hot ha ka jing bom tib ye te nga ong ngakum ong Jadi ngam poi perkhat ban poi ha du kata ka social media kita ki ngam tip hero pakan sapoi ai social media takamut film tip dah terus ni berkirim video ya. ngam ju tip bat ngam yu i hero ba kiring dia nga yu i ba bat video nga bat mobile tang bangam tip ba usim ha ka social media bu un ai social media Te minta pidon ayu ban ong ya ada bersenang bas. ngan ong ayu ka no dor bas nong ngan hapan map ya barok khot ki dor bas nong ki sen samla jong ka snong barok khot ki nong tari kam snong barok khot ndai batang wei ya barok khot ki nong snong ubar ya ki nong snong ki bahe ki bakhra ru kum jo